Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpet, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, bapin yo kloy ki kubor na ke jela. Ka Safe New Trap Mission ki bakanthop ya ka JSM, ka HYC, ka AJNC, ka CORP bat ka HANM menta ka sngi ki lahiar se jawai ban penlong da ka jingthak ting shop ki laingut ka ta ya Himanta Biswa Sharma u Menteri Rangba ka Assam u Conrad K Sangma u Menteri Rangba ka Jila Meghalaya bat u Amit Shah u Menteri Kari India u bedai pej ya ka kam po yeng jong kari. Haswa ka ni ka jingthang ting shop la penlong ya ka jing ya lang balingkot hastan umulong hajan thanat hajawai police station ya musiang ha ka ba ki te ki khot ka Safe New Trap Mission kila penremru ya ke jing bomla ka Sarkar Meghalaya bante lakam ya ke jing ya kaja khapun hapreng ke Jila Meghalaya bat Assam kabalane de ki post na menta ki yang kiseng halang wo tur sekretariat ibor ga ya ki pulit wo khanglat lene wo percha ya ke jing temu ga yang i wo penpau cha ka Sarkar ya ke jing dawa ga yang i sedang si uyo le wo ka Sarkar por wo am ke jing ki wo be ki khar motor dapen biang ga ki Cispa ars pangut ki pulit wa yada ya kita ki khar motor handre ke jingkeli ku abu wa ile kani ke johi ke Sarkar wom ye go e kalat jing yada ya ki prado prasnam ki yong i QM chagitan border yo ya kilat putai ku bordang ni ke sngi wana kaliang CM dongu wadang daubu ya kata ke border police outpost handre ke wasau si wong wa yo le se ke Sarkar Assam cha kana ubu ya kata ka outpost kata to ka jingkeli ne ba hadon ne kesngi hi ka Sarkar wong puye ga pentikna ya pod usam yang karilom jantiala ne ya pod usam yang ka jella ka yang i lada ka Sarkar Assam lada ka Sarkar Meghalaya ye ga pentikna nganga jan kam kini ki jingjia wom je de ki hakam kini ka pod tena kali yang ka yang i kata to ka jingdawa lene ka message ka clear phai cha ka Sarkar wato phakem murder ya gitu ki pulit Assam QM kti usiat ya ki pradok ki prasnam ki yong i kenang waka ki police department yang ke West Jantia ya ye gi tian bichari ki lene ya ye gi penhap kendoni ki hapo upurusam lene hapo ka jurisdiction yang ke Meghalaya ban hyar cha Assam ban kenra ban kem ban twet ya ki plit transnam jong Assam ki bala siat yap ya ki parari jongi hantai hamukro men ka arpa ka problem jong Sarkar Meghalaya ban hyar sha Assam ban kem ban kenra dapang namar kine ki put Assam transnam ki bala shem ya ka jing em ya ki paradok ki prasnam jing ban loy kandon jing ayu wat yang ki dikot mereu ke pangisu tang yang forest Assam pangisu baik put Assam bawan ban rong jubor ha kendau ka siap jong kat mereu ki pendut por hadu live nai ban kiu selong ban kenra ya ki dikot jong seng ha kata kepor ten nama kata ka kubor ke basai na kaliang jong seng hanyo trap Safe New Trap Mission sya Sarkar rapi sisa ya ka jat penreu rapi sisa ya ka keneu ka siap rapi sisa ya ka pateng ke bansawan jong ki kon ka sipenar syarbet sya Assam ban kendang napang itu ki pritang snam ki para sem ya ka jing em jong ki parok pasam jingi hantai mukro men ha ka arku artrek kata kedai ka kubur ban ka kerwa ka basai ka bakum ka Safe New Trap Mission ngikwa ban pensngau sya ka Sarkar bat hak jog por na kaliang jong ka Safe New Trap Mission kom ka kanhon seng balang jong ka ri berkecaj penreu ngikan dak basai bat gi maham lopa sya ka Sarkar Meghalaya ne ka Sarkar Assam bakine ki jongi kian dai te jing stang ki paret dainam kan wan kapur bapi pendom si pendom yagi kon sama jong kiat penreu ngan yeto lopa epi Sarkar ngilong bala kloy bre tengko ladai hakno do kaporo kita kedai ki kubur ki basai bakum ka jat penreu ngi pha sakri ki Sarkar ki bale menti sakri ki Sarkar ki bale mutlab sakri ki Sarkar ki bale bukteng ya kena kamyap kamim jong kajat penreu suloi lada mem ay ki kuli
bat kabur bansiat kumbala japo mukro kidon ki pulit naka jela Meghalaya ki belawan dan namar bikim kim shimla yo ya ka hukum kim shimla la bansiat wat tang shikuliru ban penpai kala ngikwar ban keren dak basai yo konran sangma bukan sangma uong baka mukro kahap apo Meghalaya bakumbala ong dubalam lara ka mukro kahap apo Meghalaya ngikwa banyo i bukan sangma un ai no ko hukum menta balasai badai ban lekem no mardor ya ki pulit Assam ki bukan siat ya ki beri ki jongi bat kabalai kabangikwa ban keren syai ya kan ka sarkar ka jongi nakaliang jong ka safe neutral mission ngim pediang ya ka jingthong ya ka to ka one man inquiry commission kabalathong da ka sarkar Assam balai ngim pediang kumnong in pediang ya ka inquiry commission kabathong da ka sarkar Assam haba ka jaka kabangingi ong ka mukro kahap po Meghalaya nakaliang jong ka safe neutral mission ngikwa ban keren da ka basai banging yung pediang ya ka one man inquiry commission ya ka balathong da ka sarkar Assam naman ngitip bat nginged ba ka sarkar Assam kam don bor banwan tuklar ya ka kam ka baja hapo Meghalaya kata kijing dawa kibangi na kaliang jong ka safe neutral mission ngibu Ahmad jong konrak sangma ba kumjuru sa sisin ngikwa ban penkan mau yo konrak sangma ban naibun kamthan katuka sam sniang ka sam siar penlej la ka jong kapor penlej jingmut akaban yada yo way po way nong shong snong jong ka jela Meghalaya nang ni Ahmad nakaliang jong ka kunhun ngin nom shong thaj namar kumangong kani ka sarkar kababun tang kania kababun tang khtian kababun tang kijingkular kikam ngim yo i bat nakaliang jong ka safe neutral mission ki program ki jongi ki jingya ki jongi kinang yai peteng nakawai ka singi sakawai ka singi hadu ban penting kena baki ai ke bau konrak sangma okular udai ban pendap hapo jang kapor syaba mau bat ka kunhun ka jong u kinlet ban ya pun ka election house name arpo arpo Down, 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 down. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice.